Kanigade ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli dai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. U Chief Justice kari India u BR Gawai ula plihanin ka sngi ka jingtay bathamay jong ka Itanagar Permanent Bench ka badon ha Nahar Lagun ka bahap hapo ka Guwahati High Court. Ka Election Commission kalaweng kerteng no ya laispa lai pusaw tali ki seng sain perthai ki bala penrung kerteng henrei ki bampat Shimla itu. Bat ka Northeast United FC kan yakun persya ya ka Rangbajit United FC ha ka jing yakun bakhat du jong ka Group E jong ka Durand Cup menta ka sngi. Ki khubor ki babnya. U Chief Justice kari India u BR Gawai ula plihanin ka sngi ya ka jingtay ka bathamay jong ka Itanagar Permanent Bench ka badon ha Nahar Lagun ka bahap hapo ka Guwahati High Court. Habakran ha kani ka sngi u Chief Justice ula ong baka kanhun nong bishar ka sorkar bat ka ying dorbar thawan ki don lang khnang ban ay ka jing bishar hok ikipai ba ki badon shakishnong ki bakandong da ka babanjor halor ka jing don kam ya ka jing trailang hapadeng kite lightly ki rishot ula ong ba kari ka deban shim ya baro ki lar ki lenti ban pentikna ya ki pai ba kin yo ya ka jing bishar hok ha ka por ka bakloy bat kumju ru ha ka dor ka baduna tam U Chief Justice Gawai ula ongru bawat hapdeng ki ding pengkyang ki bakari kala hap ban yakandu hakin nyo pusan snam hadin bakala yo light luat kala yang scam triang hakajing atli lang kawai bat menta kala don hakalenti ban long kari ka badap pabyang habaro kilyang ka Election Commission kala weng kerteng no ya laispa lai pusaw tali ki seng sain perthai ki bala penrung kerteng henrei ki bampat Shimla itu namar bakim Shimla la ban penbyang ya kawai ka kendon ka badon kam Hakaba Kim Shimla yakun wattang haka shisian ru ka election haki Hindu snam nadu usnam arajar kharkhandai. Lethu baka Election Commission Kam Shimla lap ru yaki office jongkini ki seng sain perthai balatip kumki registered unrecognized political party. Ka khubor ka thu ru bakini ki laispa lai pusaw tali ki seng sain perthai ki dai ki ba nakal langi jala jongka India bat ki Union Territory. Kumbadai ka rukom ki seng sain perthai na ka jalli jongkari ka jalla bat ki registered unrecognized political party ki jupenrum kerteng helade haka Election Commission katkom ki kendon jongka an Representation of the People Act ya ka jingthmu jong ki salmut ki nongwan rong bian na Bangladesh ki bela syakam haka thain khaput jongka district Southwest Khasi Hills ampat la ban penshai namar ba ki jing batai jongki ki yapher katba wei uong ba wan wat iki jatmarat bakhamnyar ban syam bandi kumka geko ki wei pat ki kam ba kilawan wat jakasa ha India bat don ru ki balakam ba ki dei ki khot jangka Awami League henrei kat kumka jingnet jong ki pulit kini ki briu kilawan sha khaput ka Meghalaya ban dawa pisa na ki nongkhai ki bahe spa Habalakran bat u Superintendent of Police jongka District Southwest Khasi Hills uba bijerwa ulethu bakini ki briu kilakam bakiwan wat ya uwei unong de dukan badai hakasni ka babut ladon uwei utrai par motion ubala phone ki pulet ban pentip bakinong trai jong u kile i kini ki briu ki ba kila suba bakidai ki bawan rungtu sha India Menteri Rangba ka Sikkim u Prem Singh Tamang ula ple pa ba hanin kasni Yaka Nari Adalat komshi benta jong ka jing rakhe hakasin ka baningkong yaka Amma Samman Divas harongpu ka Nari Adalat kadai ka rensan jingelang shnong bala peniat de ki kenthai ban penyo yaka jing bishar hok ka basuk khamtam hakinong kendong pat ki thain haki khapsor jong ka Sikkim ka jing thmu jong ka Nari Adalat kalong ban penkup bor ki kenthai ban penbet yaki jing akan at ba ki jing haka imlang sa lang ki bakta bet yaki klem da don kam ban chania pura haki yeng bishar ka Nari Adalat ka compare na ki jing bushar ki ba judon kani ka rensan bishar ki kenthai ka trekam da ka jing yakran yes ngau thu jing mut bat kam long kom ki yeng bishar ki badan kam ki kot ki sla jong ka an ki nong bishar bat ki jing bishar ki ba la ban shimpor Kani kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Naga station jong ka Akashvani Shillong mine peteng biang bat ki khubor ki badang sa. Katnat boarding jong ka sarkar pedeng kalabu kerteng ki Henry tuli ki project he ba permit boarding na ka haka thain chatei lambi ngi kari India kum ki jaka ki bala ban shakta.
Kini kikan thopru ya ka project penmi boarding ke badang Shna menta ke badan ha Lower Subansiri ha khaput ka Assam bat Arunachal Pradesh ha ka ba la ban penmi hadu 8,000 megawatt ka boarding. Ka board penihai boarding balatip kum ka Central Electricity Authority. Kala buat thop ya kini ki project kum ki bala ban syakta kat kum ka jaka baki don ha ka kenjang ka ba khat san spa meter bat kakerdan kum ka baningkong hakiwa ki badon haki jaka ki basalor jong ulum Himalaya. Kalau ong ba dai kani kadaw ka bala penkiu ki jingma na ka jing slai kensan ka jing tua khandau bat ki wi ki jing shalin shop haki bor mariang ki bami namar ka jing kala ha ka jing long kasing beneng. Ya kani ka jing tip la pentip Ya kani ka jing tip la pentip da menteri kena katnat boarding jong ka sarkar pedeng u Shripat Naik ha ka ying dor bar parliament. Ha Manipur ka jingya chaprang jong ka jingya la pai ba har ghar tiranga kala nangki uman kasngi ha ka bala penong buon teli ki program man la kasngi ha keleng ka jela. Ka bor penya district ha Jiribam ringkat ka jingya trelang ba ka district child protection unit jong ka Jiribam kala penong ya ka jingya kop draw ya ki daki powder clear rong bala tip kum ka rangoli tiranga hanin kasngi. La penong ya kani ka jingya kop ha district Noni Ru kumju ha ki jaka sumari ki kena jong ka district. Ha Tripura Umantri Rangba Dr. Manik Saha ulale jingo ya kathain Shivnagar ha Agartala hanin kasngi bat ulasam ya kalama India shikipat ba jong kani ka jaka kumshi benta jong ka jingelap har ghar tiranga. Umantri Rangba ula banjur ya ka jingkor dor jong kani ka jingelap bat ula kerpat ikipat ba bakini shim benta ka jingshit hem bat long ki basngau sarong ya kari. Ha ka jingele kai football ka Real Kashmir FC kala job suk da lai ko lakawai ya ka Neroka FC jong ka Manipur ha ka jingya khun ha ka Group F jong ka Indian Oil Durand Cup 8,000 arpusan kabala long hanin kasngi ha Khuman Lampak Main Stadium ha Imphal. Da ka ne ka jing job ka Neroka kala yo kamai Henry Point na lightly ki jingya khun ha ka group stage kat ba ngan puli biang ya kato da ka ne ka jing job ka Real Kashmir FC kalayo kamay Henry Point na light league jinga khon ha group stage kat ba ka Neroka FC kala penkut ya ka jingile kai group stage da ka ba kamay R Point ka jingile kai ka bakhat du jong ka group stage ha pedang ka Indian Navy FT persha ya ka TRAU FC kan long la shai kasni but dai ka ni ka jinga khon ka ban pentik na manu ban yo rong sha ka knock out. Hakawai pat ka jinga khun group stage ka Northeast United FC kan ya khun persha ya ka Rangdajiet United FC ha ka jinga khun bakhat du jong ka group E kani ka jinga khun kan long ha Jawaharlal Nehru Stadium ha Shillong man ta kasngi ka Northeast United FC ka baladap rung lupa sha ka knockout stage kat ba ka Rangdajiet ka lala ban kamai Henry Points ha ka group stage. Ban penslur ya ka sap ya le kai football ha pedeng ki khana na du kapor ba kidang khalung ka rumnen futsal ka penlong ya ka baby league football tournament ha ka sien ka baningkong ha rumnen futsal ground ha maudam ha ka jingelang penkut ya ka ni ka lumpung ya le kai football ki khana red u president ka KSU North Khasi Hills district u ba Ferdinand Kharkamni ulalong ukongsan ha ka ni ka sngi la samru iki khusnam sheki kun huan ke bela job ha ka jinge kren jong u ba khar kamni ula penslori ki khana red baken pendan kam hok ya ka sap ka bakidon ban penkut ya ka khubor sa shisen pat ki mat ki bakongsan u chief justice kari India u BR gawai ula pli hnin kasngi ya ka jingtai ka bathamai jong ka Itanagar permanent bench ka badon ha Nahar Lagun ka bahap hapo ka Guwahati High Court ka election commission kalaweng kerteng no ya lai spat lai pasautali ki seng sign perthai ki bela penrung kerteng hendrei ki bampat shimla ithu But ka Northeast United FC kan ya khun persha ya ka Rangdajiet United FC ha ka jingi khun bakhat du jong ka group E jong ka Durand Cup menta kasngi. But katung ila poi sha ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong. Sa shi por nya so bat ka Akashvani Delhi na ka benta ki khubor ke banwan na ka kani ka Akashvani Shillong.